Uba Arden Miller Besaimoit, President ka Voice of the People's Party, VPP, but MLA ka Nongkrem constituency. Ulang ba kacingset kala di kiwe kiseng rulum, kala wanra kacingdu, banyo ek sorkar balam kmat da kiseng rulum ha kajela. Habakran na kacinglang pun buromi u Smith, nakamanta kacingchop ek election MLA badangshen. Uba Arden loong ba Jammu and Kashmir ki simpor lai banai bantau sorkar kat bahang nepat tang Arab Saguntaru kilara aktino. Ngila boy dagi kendon go makat santli hendrai ngidang penjin sor ya ka jingyeng ya ka nongrim ga ji balada phimla aru ban pediang ya kita gi kendon kamlele ngen ai ga jing ka shan na shabare phi papinyo thau sarkar knang banum alat ya ka NPP nrai jayu phi ilut hapo Kashmir Jammu Kashmir sansnam menshua kalau simpor hadu lai benai beniat tai kum do bantau sorkar mre hangi tang arpsau kantarum dan lai rak tilut dei stang ga VPP ga bayang rangba bangin yeng bau pat ba halor ki nongrim ki bas scam ngela ong yen mla beniat trai rengkat ba ga seng NPP namar shibun ki AK ki kom trai bam hok bambyang jongre ka party ngidan kamban khli ya shibun ki kam bam sap ngidan kam banle shibun ke kijing penbek nrei namar kajing shet kala jong kita kiwei pat kiseng rulum ngila do banyo ya ka sorkar balelam da ka seng rulum dei namar kata ko kipat ba kajinga lenti kijing kadang sedang ngasmo yo mensim haba kilong keme kilang ba kiwan haying jonga hagini kisngi andala debt collection kiwan ban ai kublai ki namar bangi krem ya gendo Bat ka ay kabaki kren ngasno kan nang ay bor yang nomor kumu bril teng gidan shibon gijing perkha anre ke jing kren gijing ki kal ay mensim kiong gumno kita gilong kme ba larang yemyo ay san snamru omlele tamayang hakan ka nongrim ka ba PPN o kalong ga buram yiki patba ki ba kersyani uparden ngatip kidok ngatip ki kerdo ngatip ki kwa shibon ke kapan penmentoy ya ga jingem gajki nregi jiet ban shashitom ki kwa ban up ya ga tai ka ba scam ka loi ka ba pernai ka ba lingba ga jingyeng ka ba scam ga nla ban yo kito ki bang krem pisa kwa seng san perthei shi kwa buram kila rem hangi menta o pat ba ul ai ga juba kata ga de ga jubab ka ba ningkong ka ba kita ki hespa kibala mi keleng kene geri gaji ban grup no ya ka bor senshan ban penhe ya ka kamai ka kaji jongki ban penmento ya ki kilas dang parn yang kreat habaki ya ka jubab jo pat ba baga Voice of the People Party kala job hado sau ngut ki emily kada gari ka jing job ka beningkong ka jing job ka bar kare ka ta ka bangilala ban penpai ya ka rukom perkhat jo pat ba ni juya keren ko malong do sodar mane ki khasi haba ki jet nami khmat ki khampet yo brio kyong ni pet yo brio ka party mlele dalong gono ro ngi la penshai na ka por singapore bagata kalong ka jing perkhat ka bakla ngidon kam ban snothu bo brio bat ka party kilong kum ki arliang joga pisa kidai ban biang baro arliang mot brio ro de ban biang ka parti ru ka dei ban biang ka bas ngau tenat menta kalong bangilala ban penpai ka ta rukom perkhat jo patba u baju pej yo brio ba mentaun pej no ya ka parti menta hadin collection ki win ka jingkwa pra haga jing shan da dep collection kamju khamlong kumni ngam jio ban mi ni yeng wei banglarung hayeng dap ka pelawan kibriu na kelengkeri ban yapan pra lakum baong kidon kilong kemi kyong ni ke jingkwa pra tapi barden lakum batro katu kemen pun khun yu so jo tapi kata gari ke jingjop ko jingi kelengkeri menta ki kwa yo pra kimong ai briu kyong ai pra kata gari ke jingjop kabamot kalabu yang i kinong lam haga jingsuk nyen ayo pra kipat ba kin penjob kempet syu yo brio tang bangi kular bangin num jiet madai mata wat ye kita ki brio man pen impat dei tong ba hakmat sing hiar kari ban gentil
Kau temai sandur ya lakari Katong kawi pipi Cingkelangi kuaku parari Kahok badai conga congpi Kian kiban yada dustur badriti Kiban wan radai tang Seng BPP Hoi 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 Gendet ben riu ku parari Yo saukan rong yangi Ban pen keladur sa si simpan Daan bada cing star